Ke New Nongstoin Sports Social and Cultural Club kan siyok ban play perda biang ye kelempong ile akai football ke behe du ha ke sor Nongstoin ye ke beletip ru kum ke invitation knockout football tournament arjar arpulai arjar arpasa. Presiden ke NNSS and CCU Bachis Imli ulang baik ni kelempong in play perda ha ke pautrik naiwing arjar arpulai ha ke bakajingile akai ke beningkong kan nong ha pedeng ke Ribhoy United FC Persha ekap Jamshedpur FC kata ha ke por Shibaji Shiteng Janmit Hamadan New Nongstoin. Ubak si imli ulai thuru bahagini kelempung ke total prize kan long khat arlak tingka bat kinton haduk khat nriut li ki team na keleng ki jaka jong kejela kumjuk na bar jong kejela ki banuan shimbenta. Kat kum ke program ye kebala pelat patpa de ke NNSS and CC la UI bagi kan hon la ni ki team ki banya kun ha ni kelempung invitation ki kan thop ek Ribhoy United FC Langsning Greenery Lion FC Seven Vasa FC Kith United FC Nangkiu Irat FC, Nongbri Brothers FC, Sikkim Boys FC, Blue Bombers FC, Jamshedpur FC, KMC FC Sonapur, MLP FT, United SC Kolkata, Shillong Lajong FC, but ke AFC Manipur. Kumba PUI nakaleng jungi ka klub nila pen kre syat menta bantang biang ya ka invitation knockout football tournament jong unifnam arhajar arplai bar arpsau kidon bun kijing pen kre kiba nila ya syat bat katarik ka bantang banire kai ni kong kade ka shipotrik upnai nombar arhajar arplai ha ka por shibeje janmet ki tim ki banile kai bani khun ha ka ne ka fast match kinde ka Ribhoy United ka bade ka runners up jong ka tournament jong snem baladap Persha ya ka Jamshedpur FC ka bade ka wei ka tim barat ba jong ka ISL ka baka de ka league jong ka India hi bro ka wei ki kiton bon ki tim ki bang ngila khot ngila invite keleng saudong kene ka jaka bat ka North East bat Shabar jong ka North East ki banwan ban shimta kumbani tu ipi ha ka khat pratrik jong nombar ka jingele kai ka nong apdeng ka Nongbri Brodar Persha ya ka Sikkim Boy bat kine bro ar ki tim ro ki tim ki bakhlan bor nang ta ka ar punyo trik benai nombar ki jingile kai ka no pren ka Langsning Persha ya ka Liang Mai FC napo ka Jela Nagaland ha ka South Trik Disembar ki jingile kai ka no pren ka Blue Bomber ka bangi tip kum ka Rang Dajit ha ka Shillong League ka ni kendu ba kun Persha ya ka KMC FC napo Sonapur ha ka khadar trik benai Disembar kejingil kai kan long pedeng ke Nyawasa Persha ya ka Peerless FC nangti napo ka Jela lene ka City jong ka Kolkata nang ta ka Arputrik ka MLP napo Meghalaya kan kendu bari kun Persha ya ka United FC napo ka Jela West Bengal Kolkata hi ka balawan bani simenta ha ka ne ka tournament jong Temaladam ha ka Santarik jong January ka jingil kai kabakam klan borsyu nakane ka dong ba jungi ka Kid United kanya kendu ba kon Persha ya kanang Kiu Irat kumai tu ipi kanang Kiu Irat kadai kuwe ka tim ka ban saya no lang ki player na ka Jela jungi ba kasi bat na po Kolkata ki player na marpo utrai uladei na po Kolkata bal atit ya kane ka tim nang Kiu Irat nang ta ha ka game ka bakado pat ka ar kupratrik benai khat ar ka jingile kai kalau ngapedeng ke Shillong Lajong FC Persha ya ka AFC napo ka Jela Manipur kini gidi kitim dibangi lapan kre syat bantang no ya kene ka tournament ka baki pajba nakapor sikapor kila keli kila ap kemelenti hapo kene ka madan jong kan unuk tain bat ka total cash prize ha ka bayde kene ka tournament mata kene khat arlak uba job nyo pralak tingka bat ibawan runners up inyo saulak tingka tina ka bantaju pi ki pajba kabai tiket kalong sispa sanpo di kamarway sispa sanpo di kamarway kapor kelayat kitiar gitar kimar kimata kila kiudor kane ke jinglut jingsiap ke bangi penkre aru kila bon ki jinglut tinggi kerpat epi bapinya snok tilang bangi banwan ban pej ban saki sai sisen kumba pilaya snok ti hakane ke tournament ke boladap lemba ke jing Krisyan lemba ke jingwan ke jongpi ban sim menta ban wan pej kai
ban shimi tiket nak menta bandang pen itulah sisu ya ke jingile kai hapok kene kamadan sai sisen kom kani Noston Sport Social and Cultural Club ngida khot ngida wer ngida karpat ya pi baro ki pai wi football bapin wan ban saki biang sai sisen ban pai ki khmat ban pej lagi jong ki khmat ya gini ki tim ki bangal apen singo menta kan long kajing kemen nam ta jungi bat khamta me kan long kajing du nong kajing babe ya pi lada phim wan ban saki lagi jong ki khmat ki don ki tim ki baklan bor ba ki bangila khot bat lemba kane kajing karpat jungi ngin sai kendo nadu ka sputrik jong uno bar arajar arpulai ka porsi beje kan sang pan pli perda ya kane ka tournament invitation knockout football tournament arajar arpulai arajar arpau kublai shibon ya pi baro ki basngap ya kane ka interview